kaseng Newtrap Youth Council, Motheration Circle, hakakat Sautore Gujemang, kalalek ban jurep ya kajing pentrai ya ka residential school halau bertun, kabala sa kongreng mentala bun snem. Hakate kajing le jurep kaseng ya kate kajing tay, ladon ringkat usorar kasnong lau bertun, uba jeliu fort ling do nong lain, ubasan ka kurling do nong lain, uba manli ling do nong lain, kiri orang ba jong kasnong bat kit khot kaseng. Halor kani nakaliang jong kaseng HYC Motheration Circle, harangkat kiri orang ba kasnong, kala kentu juri ka sorkar MDA, bahkan simkia ban pej lemru ikani gijing jing paj ba ka than lau bertun. Hakajuk opor kila kentu ker pangru UMLA ka than, ubalong ru kum uwe nigi menteri ka sorkar MDA, bo un simkia halor kani gijing bagi paj ba ka than kia kendu. Tula ino no kumni kongreng tenrei na kibusuo dungi habangi ai ya kani kendeo ban peniang ya kani ka skol tolong undei bang su ai ba kan sulong kamka. Kabangi ai ka long bek ba ngidei ban bek ba kadei banda ulong ka kam. Klang ba ngila don kada kijing kermen undei tang yangi kinong song sinong jong ka lau bertun lani jong ka area lan do nongai hendrei kalong si menta ka skol ka theo ya ke distrik ke Batamai ke jongi Eastern West. Nomor 4 don ke bakum kini gijat school hakani ke distrik. Kadang don hitang hang ni. Dia nomor kata nak kalian jongi ke kelong bang isnu kemen sibun dia tentu UP menta kum ki seng balang ba kajing thmu jongi ba pin budin ya kani kakam ba ni tharai kajing budin jongi kan long ke ba kaban poi sakatong ba khnang ban yo ban dei pat ya kani skor khnang ba kinyo ni toy ki khna ki khon ki jungi ba hak ko kan ni state ba khnang ba kinyo puli ya skor ya ka ba dei ya kani ka residential school na ka banta ka sinong lo putun ba kum juru na ka banta kani ka rikhai long do ngat ha ka ba hapo jong kani ka khendau kur ni don ku ba nru tli ki sinong ha ka ba ka don hapo jong ka jing sinshar jong ka kur long don lai but ni smok men ru ha ka ba lingba kene ka sarkar MPA ha ka jing alam jong u chief minister mubu sama ka ba klayo ya ka ban ai ki kot kisla bat kum juru ya kene ka wo oda na ka banta ban tray ya kene ka residential school nadu kine ki sansnem rusnem ki beladap bat nila ui ba kene ka jing tray kumba katu kene snem ni ui ba kalong kumne kumba kalong ha ka benta ka banikong na kaliang jongi kum ka kur ha ka jing elam jong i mai hopping stone ding do ha ka tu ka por rengkat bat ki rurang ba hapo jong kene ka sinong no betul bat kini ki rurang ba badon marjan hange layo ban pej ba nidang don kam sibun kini ki school na ka bantaban wanra ya ka jing roy ya ka jing nang jing stak jong kini ki samla bat kini ki khon ki banang le hapo jong kene ka thain ha ka ba tang kini ki hindru sinong ki badon hapo jong ka jing sinchar jong ka dor barkur kila don palat ya ka sipo hajar kat kum ka sensor sia ka ba ki pej ha kene ka por ka banta nang ta ki don sa kini ki sinong ki ba marjan ru kum ka domoli ringikse laurenjam nang ta light no rim te kini ru ki de ki sinong ki ba ki juyat lenti bat ki jupenon kam ru ya kene ka surok na ka banta ban lecha mairang sha tunsi bat kum ju seslong te ni don ka jing kerman ka ba krau ba kene ka residential school kan ai ka jing kentiu ha ka jing lang jing start na ka banta kini ki riu ki jongi hapo jong kene ka thain te ngila don ka jing angnut ya ka ba ka jing tray kan yai step bat kum juru om dei tang kene ka jing tay ndrei ngina mi lan tiru ha ka bia dei bat kine ki rukom penyat ha ka bia dei bat ki kam office la ka dei na ka liang ka jing don kinong tray kum kinong hikai ki ban hikai hapo jong ka residential school lane kinong tray ki badai hapo ka quarter ki jing don kam bat kiwe de na ka banta ki hostel jong ki kena school bat kum juru ki hostel ki basa jong kino ikai kum ta den rei new e hadin bangila ap kumba south nem san nem
tengi iba kadang long kumde kumbakalong te house name arhajar khat khandai haki khatra tarik jong Oktober arhajar khat khandai nglayo banya kendu but chief engineer jongka PWD building hapo Lashimir Shillong but ngiladon ke jing kren ha ko biede bat kene ke building ban keli ha ko biede bat ke jing sateng no jong kene ke jing tray te uya thu khatra tarik jong Oktober arhajar khat khandai nglayo banya kendu but chief engineer jongka PWD building hapo Lashimir Shillong but ngiladon ke jing kren ha ko biede bat kene ke building ban keli ha ko biede bat ke jing sateng no jong kene ke jing tray te uya thu wang ba nginang yo ya nginang persang ban wan ya kini ki kot kisla bat penbiang ya kini ki utilization certificate na kalian ke sarkar ha ka ba nginyo ya ka ban pha ban aya ki report na ka banta ban yo biang ya funding ya ka ban pendek ya kini ki residential school nomor wang ba ki don gumba prala de khandai teli ki residential school hapo jong state hakaba kisah good kuliah te nilayai apia kane te kat hadu menta ngimpat don kano ka jubab na kano ka office trekam bat na kalian jong kasangka te halor kane ka nongrem te kum kipat ba nong chong chnong bat ki rurong ba ki ba pedlam na kementa ka bha kamian bat kalawai na kebentar ban kentiu ya ke jinang jin start ha kene ka than bat ha kini ki than ki ba marjan bat ha kene ka district bat mai tengi bu ke jing ke pat na ka benta ki bor sarkar hapo jong kene ka district bat kum juru hapo ka jela ya ka ba sach simpat ya ka ba kinyo ya ka ban penkloy ya kini ki jingpet benia ya kita kikot kisla bat kum juru na ka benta ban penkloy ha ko biede ban pentrekam na ka benta ban pendap ya kene ka jingtrei bat kum juru ban mangru ya ki rukom trekam la kalong ha kaliang ki nong trei ki badai ban bu bat kum juru bat ki bede namar lada kata ka jing tmu na kaliang ka sarkar ban bu ya ka residential school de lada ka don kata ka jing tmu ban penbiang ya ta ki nong trei ha ka ba lese lada kane kampat la ban debru ngila banang function temporarily ha ka no ka jakaru ha ka ba khnang ba nginyu i ya kata ka jing kermen na ka benta kini ki pajba ki ba anglut na ka benta kene ka school ni na kalian kaseng bat khamtam ki pajba bat kerpang ya ki trai jaka ki ba ai ka jaka ki ba ai semua bahaya ka jaka ki akar ni don ha ka jing do jing kerman tian doi tang kawai na kalian jungi kum ka new trap youth council motorization circle ni pha ka khubor ka basai sa government langba uchap minister badan burom jong ka jala ka jungi usar kontrak ki sama bol semua bahaya ban simkhya ya ban pek ya kane ka jing jungi kum ka dong ka than namar ka jing yo i ka jungi kum ka seng ba ka ni ka jing tei kabala thmu khnang ban tei ka ni ka residential school hapo ang ni ka labortun nga iba ngidon habdan ka jing du jikerman yang jong doktor buang ba haba ka sarkar kam pelai ka bisa ngan yo bisa na ban tei ya kata ti lada kalong kum ta mut ba ka ka jing thmu jong gomen haba ka bu ya ka no project ka dai bandon ya ka sufficient funding khnang ba kala ban urlong ya ka jing thmu ti kum ka seng ka bapet nam ta ka jing bit jing biang jong pai ba no snong ni tentu ya ka sarkar haba phibu ya ka ni ka project kidai ban pendap bat nakalian jongi kum ka seng rengkat bat ki trai jaka ki bal ai subha ya ka ni ka jaka ngin sabu ya ka appointment na ka mata ban ya kendu barkhmat ban yo ya ka jing shai hakmat chief minister baron burom jong ka chala mi kalian jongi isar konrap sangma ti kentang ya wai nakalian jongi kum ka seng ni kwa ya ka ban pha ka khubor ka ba shai shai amali ubolong unong ni khmat jongi nang ni na ka konstitusi motorization bun subha ya ban sim ban take consideration na ka mata ka jing jong ka dong bar ka ni kentu ya phi kum unong ni khmat bodon burom jongi subha wat nom le politics ya ka ni ka kam nomor ka ni ka kam yap kam im jongi kum ki pai ba jong ka dong ka than bar kham tam jong ka than labor tun hi bor ko wai ti kan tapi ka SYC motorization circle hi bor ko wai ka kerpat ya phi kum uban beli bar kum julu kum menteri
hapok kan ke sarkar MDI benta semua ya ban sim kia ya kan ka jing jong ki pai ba ka than